Prime Minister kari Israel udai hok bansu sya siat yap kam suk ei. Uway naki MP jong ka seng Kongres ulakren syai ba Prime Minister kari Israel kata Benjamin Netanyahu udai banyo ya ka jing pen saja ja ka basya siat yap no klem kano ka jing map halor ka jing pen shitom ben ne ban ben ya kibriu jong kari Palestine laong uraj muhan unithan habakren haka jingelang pajba hapo kasargot kabadai hapo ka jala kerela kabala penlong daka United Muslim haka sngi thoding Union Minister kata Uvi Muralet haran ulong bakum kita ki jingkren jong utai dukot ka ying dorbar kalong ka kabala ban wanra ya ka jing senjor haki babun kiliang Muralet haran ulong ba sutu bat ka jing tmo jong ka seng Kongres halor katai ka jingkren jong uraj mohon unithan katai ka jingkren kalaban kata ya ka sarkar India baru kalaban wanra ya ka jing leran ya ka riti sensar pajba jong kari India hi baro kawai